Enyero ban esungu menakapon Kaburom kan long hau kpa bhau kun bhau mun sim bkhoi Enyero ban esungu menakapon Kaburom kan long hau kpa bhau kun bhau mun sim bkhoi Enyero ban esungu menakapon Kaburom kan long hau kpa bhau kun bhau mun sim bkhoi Ko Jesu kan rat ngi kinong pop sa shisin pat ngi wan bandem hakmat jongme ublei bakrau ubadap da kajing I bat kajing is Ngi wan ban pendem bat pen rit yalade hakmat jongme Trai Jesu kan rat wat la ngi la lepop ngi la pen seu si yame hanrei medang I yangi Mary me sumar yangi ma ayangi kabam kadi kakup kasem me ayangi kamet kabasaj baklain me pen lai yangi na kapang kashitam bat na kajin sneu babun rukom Dailang ba kajin I jongme bat kajin lebha jongme bangila banyalum kumne menta ban shimbenta ha kanek online adoration Kublai shibun ko Jesu kan rat na kabenta kine kajin lebha bamela le yangi Mga mapi ko hanmen ko para da kajin kemen Dongin ya onglang kublai shibun ko Jesu kublai shibun ko Jesu kublai shibun ko Jesu ko hanmen ko para ha kajin imbreu ngimla ban biang ngidon baik kijin duna dai nakata kadau wabun sin habawan kijin penshoy ngingop ngimla banjang persya bat ban kia
Bat ngilong ru ki batlot ka jingej. Ka ba penlong yangi ban le yai lai le ba mi thu yaw blei. Namar ba ka jintlot jingej jungi kala pen man la yangi. Bat ru namar ba ngilong ki batlot ngi syatan bat syatem rau ha ka jin sniu jong ka ne ka perthei. Handrai ha pedang jong kine ki jin sniu don ublei bala banyarap yangi. Dong in Japan bo na u knang bangin la ban lai na ki jin sniu. Dong in yakerpat da ka boong lang. Do yarap yangi ko Jisu. Do isne yangi ko Jisu. Hallelujah. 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 Ko Jesu kan rat ngi kerpat yame pamen hikaya ngi kelenti jong me bat penitu yangi to hikaya ngi ban im kat kum ka jin shisha jong me na ba me long unong pen im jongi ko han men ko para dongin persang kat bala pansa bat banom jangai na ublei khnang ba ublei ru unsa bat ngi kumbau Jesu laong ha ka gospel jong Yohanes kalanong ka pakhat san ka dekot ka basaw to yai sa hanga bat ngaru ngan yai sa bat pi katanat dalade kamla ban seiso lemda ka yai sa hau dingwan kumju ma pi phimla ban seiso lada phim yai sa hanga bat ulaong ru jar ubasha skor yaki kitin junga bat ubangej ha uta ubala pha yanga udon ka jingim
bam jukut klem da sha bishar unlej bet na kjin yap sha kjin im ya kine ki kenten pinsyam hak gospel jong yonis kalnong ka basan ka dekot ka ar pasaw kane ka dekot ka pentip shangi baladangi kwa banyo ya kjin im bam jukut ngidai ban sengap ya ki kitin jong blai batle ya ki ai ki ba ula batha yangi menta kumne ko jisu kanrat ngi ki khun jong me ngi don la ki jong ki jing thmu bat ki jing kerpat ki bangin pen sengap yame ko hanman ko para lada pidon ha kano ki jing janjar ne ki jing shitom wat du jing kerman udon ublay ubala banyarap yapi da ka bol breu lese ngimla banyarap henrei ublay ula namar ublay ulong ubakraw bat udon kabor banle yaki ai baro kubaw jisu hi ula krensai ha ka gospel jong markus kalanong ka basipau ka dekot kab ar panyo ubreu umla henrei ublay ula how blay ki ai how blay ka ai kalong ka bala teto kerpat yau pat un sayarap yapi Idwai kerpang nagamta yumiat lang marwen bai don apreng ka jingpang jisitom bau bleng kurku kudoi I bat ka kaying kasem bat ki men ki parajung I nagamta ibadah ke lang lingdo bat kamtame nagamta I Carlo Rosario bain konyo naga jingpang klong snam bat ka jingpang Down syndrome bat ya kaying kasem baro kowe nagamta I Alexander lingdo banyo no ka jingkot jingkia bapura Idwai kerpang nagamta ukpa kikun ba kinkela ka bamut bat untip breu tip blay bat ba untip ekaying kasem bat kikun kikti bat ekaying kasem baro kowe Idwai nagamta kaying kasem jong iwandap lien ringsai bat kikun kikti bat kamtame men jong I Agustin ba inyo no ka jingkot jingkia na kabanta ka jingkot jingkia jong ibisar lang pongrup bat kumjuru na kabanta ka ying kasem jong ilakantiu bat dari ti pongrup bat ki jing smu babha jong ki na dwai na kabanta ibantilin nongrang ibadon apreng ka jing sitom banyo no kloy ka jingkot jingkia kumjuru ye ki khun kikti kaying kasem baro bakan bhaga kamai kaji bat IT barbor yaw blay Nidwai na kamanta kaying kasem jong iba korin sabong bat ikong pensuklin riatham bagindon apreng ka jingkot jingkia Nidwai na kamanta ibro fantin ba inkot no na ka jing sitom bat ba inla banthok bhai ka exam Idwai na kamata ka jingja thai ka minsim jong I Edwina Quiswilia Serbilia Martha Niret Sakina Pongrup bat iyo anis wankar Silipi wankar bat Linus Karbikyu Bau blain ano eki ya ka jingja thai bam jikon Idwai na kamata ka jingsong suk jingsong san hakithan khaput khamtam kasnong lapangam bat kiwe pat ki jaka Nidwai na kamta ka ying kasem jong ikong Juliana Pakma ba kinyo kamet ka bakot bakya bat ba kinedon ha ka jingya tali bat ka jingya day jingmut
Ni doa na kamta I dishing power ba di andi simli bakin kala ka bamut no kloy. Ni doa na kamta ithina Mary dikhar ba di Moses dikhar ban yo jingkot suki jingkot jingsan ka jingkot ba ka jingsuk jingsan hamen sim ba ka ying ka sem. Ni doa na kamta inaka ni roy dikhar ban pas bhai ka exam jong I. Ni doa na kamta I Felicia walang man na kamta ka ying ka sem jong I ban yo no ka jingkot jingkya kamtam ya ihmen I Melisha walang ban yo no ka jingkot jingkya. Ni doa na kamta jong I wanda sisa wanyang bain dubla bandon berbor peleng kamet kabukot bekhya bat IT berbor yo blay. Ni doa na kamta I glari ana nongsit ban yo kamet kabukot bekhya bat bain tho bai ka exam final bat bain pass bha. Ni doa na kamta I bat lariti nongsit ban yo no ka jingkot jingkya. Ni doa gerpang na kamta ka ying ka sem jong I Margaret lingdo bat kamtam ya ikhun jong I ban ke lingdo ban long khna I bakongu bat bain lat na ki jing snew. Ni doa gerpang na kamta ihmen ki para prangut jong I wanda sisa bat kamtam ya ipa imei ba kindon borbor pedeng kamet kabukot bekhya bat bakin dubla bandwai bha. Ni doa na kamta jong I Eslida marbanyang banyo no ka jingkot jingkya. Doa na kamta I Kharpuri ba iru un yo no ka jingkot jingkya bat bain dubla ban khamjan tur khamjan shaw blay. Ni doa na kamta ka jingtmu ba bha jong I Darisha khardau shaw bain lat no na ka jingpang jingsitom. Baru na kabenta ka exam bain satho bain dubla ban penkre bha. Ni doa na kabenta I Mersilin bat kamtam na kamta I Jasmine bat na kamta ka ying kasem jong ki barok kowe. Ni doa na kamta ka ying kasem jong I ba ker bok lang khongsni bat ya ime ipa ki para bakindon berbor hapedeng ka jingko jingkya bat ba in biang ka kamai ka kaji bat ban biang ka pule. Ni doa lam na kamta I restar ke wanyang bain kala ka bamut no bat ban skungthu ka jing I jong blay. Ni doa na kamta I Andrew Shabong bain la ban penkre bha na kamta ka exam jong ki. Ni doa na kamta jong Isyanti maring bain don bor pedeng kamet kabukot bekhya bat bain dubla ban penkre bha ka exam jong I ka ban sawan. Ni doa na kamta I Rose ke sangma ba indon bor pedeng kamet kabukot bekhya bat kamtam na kamta I khun jong I Faustina sangma bat wanshan sangma ba kindubla ban im badyat berbor katkum ka hukum jong blay. Ni doa na kamta I Haimila khonglam ba inyo no ka jingko jingkya na ka jingpang bayong kle ka ba ne la siteo tam. Ni doa na kamta isi lanong yaka ba inyo no ka jingko jingkya bat ba insyam ka jingsuk jingsan haka met ba ka mensim. Ni doa na kamta I wansuk sayong ba indubdon borbor pedeng kamet kabukot bekhya bat ba blay in ker unda undrin sumare I. Ni doa na kamta I idahun lamare ba indubla ban tho bhai ka exam jong I. Hakani ke por ni doa kamtam na kamta kari khasi jaj bandreu jong I barok koi ba kandon borbor hapdeng ka jing song suk song san bat ba
gindu bla ban phai berbor shau blei bat bu iu kumuta unong thau uba ngi kermen ngi shania na kamata ki khna samla sandang bakan thei ki balangwa baki jingdi ba fer bar khamta me ha kane ka juk karam phong ka pamta ba ki gindu bla bat su thu man bot ekanuksa jong giri khoi ban khamta me kanuksa ba bha jong ka khmi beneng jungi hakane ka por ka bakan tang tam tungin dem krup ela ga jong ki kho siu bat phai shau Trai jisu bat pdiangi gijing kurku kijing kedo ki ba unsa se halor jingi tungin ple ela ka do no kamen bat IT hu ya ki baro
Bravo.